CCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Ratna Debnath kadai ka longkami ka balasyim ya karai bakan omsat satya yala usnyo tat hadu bakan dalaban penrem keput ya ka Trinamool Congress. Kani kadai ka longkami ka balamad ya ka jingso si kathang ha ka ying ka sem jongka namar ba ka khun jongka ka bapuli Dr. ha RG Kar Medical College and Hospital kala syabat bor bat kala sya peniap dusman ha unailar jong usnam arja rapsau. Kani kalong kami kadai ka bala bitar bahaya ka seng Trinamool Congress ka babat ya ka bor sensyar ha West Bengal namar ba kamsyam layo ya ka bishar hok halor ka ay ka bala ja ya ka khun jongka. Kumta mentau usnam arjal penriau ka seng BJP lengba menteri rang badu u Narendra Modi kala jed ya kani kalong kami bakan long ka kertong jong ka seng BJP ka ban ya khun ya ka election assembly na Panihati constituency. Nadu baka BJP kala jed dia ka kum ka kertong ka Ratna Debnath kala raikut bakan i terphat yala usnyo tad hadu bandakut ka election bat tad hadu bakan dala ban penrem ya ka TMC. Da shisha ha ka sinyo buot ka Ratna Debnath kala job don buram bat kala penrem ya ukertong ka TMC. Ki pajba kila wan ban ai kuble yaka bat don ru ki bawan ban ai sobha yaka da ka snat bakan yo sa no yala usnyo. Ka BJP kala job kuput ya ka election ha West Bengal bat kala laban thau sarkar marway. Hey, up, ruko. Shwa fin shet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpnyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat ban the shanala ne ban thang pendo no. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kane ko umpnyang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan ktasyo. Sebab competition jungi kam judai ka touch lane kam kodyat madiat they are never our competition. Competition jungi kedai mengi para guest house, para instay, para homestay. Kaya mengisak sedang di email pa jong apa di amba yan penkala no siya ka guest house lah ni ka homestay kan. Por bangi penkala ni ay kerteng ka orange homestay. Pingi sedang siya naka 4 rooms, tangba naka 4 rooms ni sutho ba mah nomor ni dang kam shu ki rooms ke ni lala ban expand nakadaw ka floor jong ki tourist ila sedang bod ading in sala ban expand siya. Showroom at current ni dan katsandu. Habawan kum kini kita kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management. Kum kini ki big companies bawan siya ni kalong big opportunities hingi ki yun pangin yo company. How jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar mo habang ila dak puli. Tingi jaka bangin tap shabar ngila yo ban tap aka state lajong. Kitoris kilong lakajong kajong ka segment mo. Uba kambit kambiang ulit sa he'll go for touch. Lane who want that luxury experience ulit touch. Budget travelers kilait hakim hotel. Tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pem kini ki instay ki. Tang kata hang ngala ber bekam dan jing thot iro yangi. Ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners lane ki instay lane kiwai ki bentaro. Recently ngadang show receive kawai ka award ma katin ka gold award jang katu sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka kwa tekan ka ni kawai ka pini ba ka government hi ka acknowledge lo dia boro ka try ban promote lo dia boro